Kalong keburam ga bakrau na kabenta ka jela Meghalaya ha ka bakhandai ngot ki rang elek ka yakun kti jong ka jela kila sajit ban mikmat yakari India lambat ki wede shaka International Arm Wrestling Championship ka banlong hapo kari Turkey. Habe kran bikilat pathai kubor ka kong Miriam Thankhiu ka bare ka kurim jong Bah Hubert paliar ubade uwei na ki basa ajit ban le yakun yakate ka jingakom kala yathu bana ka jela ki rang elek ka ki don khandai ngot bat uwei pat unoyalam. Show kalau itu, bana pedang kini ki kendai ngot, lai ngot ki degi badan, pedang ki jingduna hagi dkhot met. Badu kurim jongka Bah Hubert paliar ude uwei na pedang jongki lai ngot. Hakaba la ban kran, bad kum juru la ban yos ngau ki skor. Kini ki rang elek kaya kun kti, kin mi na kejela lasai kesengi, ka khat lai tarik urisau arja arpuar, ban lech sem benta hakate kejing yakun. Iong ngalap krep ha lamba kacing ai nisim jong iba alan ku jong iba alan sen bai impersyang bai pat practice ba lada di itu por ba kendiat kan ba si banai yo ba practice Nagalian gajong don ban awi kwa ban ai kublai ka pang ya barok hai yaki hakni hapo Meghalaya thani kari khasi ka jong iba la thaw sinyang na ka bentai jong iba ni ra kai bentai ka jong yong kadi gasin ka ban kong iba kadi gasin ka ban kong kum khani kari khasi ka jong iba hadu shi phong ngi yo ban shi bentai shi thi shapo Turkey idan ru kacik kyrmen bala syai kaski samni do syai kasi khalai tarik nangit kacik kerpat na kalian kajong iru iong ba kerpat ba na yaki pai pa jong ka Meghalaya jong kari kasi kajong i ba inbu lang kacik ruai na kabenta kajong i iong ngakirmen ru ba kyrmen ru ba lemba kacing ruai kacong pi salah wanrah itu kacing jom ya kari khasi kacong tengge ini silakan iong ku play sipun ngan samra kacing jom auta competition kari jong ka international apa Turkey ka jingle kai kacong i kadai jong ka sport kadai jong ka arm wrestling te insa komentar kadi ba inlet mikmat ya kari India shapo international ka balong ha Turkey adu khasaw adu arpulai tadi mentau benai